ba aden ya kan ka mensyem ka ba aiti lok ka jong pi na ka bynta ka ri bat ka jat bynriew ka jong pasakawe na sobat ong ini kentin ka bo David Wong apareng ka jing ya nanti apareng ka jing ka ba pon David Wong sok utau bynriew bo try ulong ka jing shanya angit scam ka de ka jing shanya ka jing aiti ka jing ba aden how try nombo nompau bakani ka mensyem ik jat bynriew ka mensyem ba ik ka hok ba ka jing sisa ka bare kata ba aden khubi shibun nakaliang jongi pat ba baro ka lenti ka pialam angit kanong ka ai ka ban tho ha history jong ka jat bynriew ka jongi angit kami kalau ka lenti ka jing produk ka ba thamai ya ka jing ya lenti kum ka jat bynriew khubi shibun awble na ka bynta I ba aden sisin ba aden khubi shibun tam kini hi kijing ai khubre nakliang jongi nga nagam ta jongpi pat ba kiban se mi lo namni sasisin khuble sia jarngu khuble ka jingsok unon run ka papi pi wei yaran hangi yaran chete chetrong kite hante ki pet hante ki lami nalak jong ki kamra trei ki jongpi ki ki mit jing trei jongpi ban ban snap yakani ka jing Kren ke jongi kori shibun, obleem kerku yapi, obleem kerku yakari ke jongi, obleem kerku yakani ke jela ke jongi, sashi sian pat, gomba ke parti kadon, yaga taga jingi jingai, yaga ban pen empat, pan bhapat, pan kaladur, ai bagade ke jingi ya enti ke jongi, kan namne shakmat, ngeyu iken, yakini ke baro, yaga life house, soft house, sun house dem. Bagi ya ke jingpen ka jingpen bah, pada ya ke jingkan latur, ya ke pada ke jat bynriew, pada ke jela bynriew para kawai. Esok apa punya kai sejauh ini, acibu ke jingduai jong ke jingkerku berwai. Tapi ini kai langsung baik, semua punya jangan.